Ka Nongkhlaw Presbyterian Secondary School ka khot application na kabenta ka kam assistant teacher ha ka subject English. Kiba apply ki de banlong ki bala pendap ya ka bachelor degree ha ka English. Ringkat ka B.Ed bat ka jingsi ka long shi pau hajar tengka shi banai. Kiba apply ki de banlong ki de khot bapura jong ka balang Presbyterian. Ki de banyo ya ka recommendation letter na u pastor in charge. Kidiban penpoy yaki application jongki ha u secretary ka managing committee jongka Nongkhlaw Presbyterian Secondary School ha ki kenta long school ringkat ki kot kisla jing penchisha bala tesi ka dur passport bat phone number. Kidiban wanra yaki original certificate ha ka por interview na ka benta ban penchisha katarik ka bakhadu ban penpoy yaki application ka de ka arpusantarik urempang bat ka interview kan long ha ka arpandru tarik urempang ha ka posh phobuji ha Nongkhlaw Presbyterian Secondary School.